Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Uba Samuel Hasha, ubalong teng uklori lekai kickboxing, balapau kmat hak jela Meghalaya. Hak katsan tarik mentau benai leber, arajar kat kendai. Ulapan benapai ba unya konye ke election, syake yeng dorbar tawan jong ke Lok Sabha, na Shillong parliamentary seat. Kaban salong hak katwai tarik ubenaya yong mentau senam arajar kat kendai. Une usamla uba live prasnem karta. Ubalong ru unong tray monsoba. Ulai itu baka jing temu juu ban yakon ye ke election kalong ban pun urlong ye jing agnuat haki kam syakri pai ba kom unong mikmat pai ba da ka ba pensngau hakmat ka yeng dor bar thawan jong kari India ya ki jing ki ba ki juya kendo ha ka jing ka ja khapot ka lenti ka sengken ka pule ka puthi ka umbam umdi ka rep karyang pat ki we jing pelong yang ban rai man yakon yak ne ka Lok Sabha election nomor ba ngaron ka jing interest ngadon kejing interest hapo ka politics but ngadon ru amdai tang bang interest ka politics ngadon ru kejing klik ka bakrau nak benta ka ribat ka jet menteri de nak ta kadau kala pelong yang banwan chene shakmat manyale ekne ka Lok Sabha election kamat ka ba khmat kumbang ngala kren kadai nan kong ha ka ba yade pat uput usam kata kadai ka interstate boundary but ka international boundary kabaya de bat ka Assam bat ka Bangladesh kata kadai ka kamat ka nan kong ba rengkat lang bat ka state government ngakwa ban raise up ya kene ka issue hapo ka parliament namar ba ngamla sha shu ngasngsi ngakhya ka mensim hadu kata ba nakoi ka por sikoi ka por kijai ban riu ki jongi kidu ya ka mensim ka ba corridor ka jongki dei tang na ka daw jong ka de ka boundary namar ba kalau tik kumbala dangim dan kakper kumnong intung yo chor te hakju ka poro ka boundary ru ka de ka wai kumnong ila bat pen bha ya ka snow ka thau ya ka town ya ka jalla ka jungi la dangim dan put usam ba piam kane ka de ka wai ka mat ka banga ko man raise up hapo ka parliament na kalen ga junga nga hab hi ban persya but banganong barangan syaru ngidon laki daki wipat karukom pi hapok kane ke jela ke jungi nalor bakarit ladang idang syak susu te kemut katno ke jing jenjar ke bakrau ke bala ap lepa nak benta ke jungi de nak ta kadau kum wei usamla baslur bar wasyampang ngas ngonut ban ong ba menhakane bala je kat to hapo ka jela ka jungi kamut ki pai ba ki jungi ki jing wan sakmat man persai ka STB ka sulong leno la dana ka leng ka junga la dana support ka CAB te kamut undon jingmut ka to ka jing khi jong ki pai ba na ka leng ka junga ro na don ki jing persa ya ka CAB namar ba ngayo sko hakini ki news ka bala dab ba ka sarkar BJP ka mul ban wan ra beng ya ka CAB rena ka leng ka junga kumu independent candidate nganam ai kejing kersan nak benta kata pilada ka sarkar ka don kejing kit khli ka basishan nak benta ka jaj benta nak benta ka state ka jong la jong kidei ban ya manjur ban ai ya kata ka inland permit de nakaleng ka jong aro nga support ya kane ban yo ya kata ka inland permit kenang ba kinam la manong nolo ban surung sumi pat mars kirung hangne ki setup snon ya ka business ka jongki bat kim lechu hadu bakida khlonglut na kane kari khasi janti ya ki jongi tena kaleng ka jonga ya kwa hi ban ai ka support ye ki pai ba ka ei ka ba ki pai ba ki rai kata ka de ka rai ka jonga bat nga support ki pai ba ha ga bai de bat kata ka inland permit ru ILP bat nga lada ka state government ka ong halor kata nga ko ban rais ru ya kane ka issue hapo ka yingdor bar thawai hapo ka parliament bo Lok Sabha lada ki pai ba ki kwa shisha ban wanra kata ka jing sinchar ka ba thamai wanra kata ka jing sinchar ka ba khoi ka jing kwa ka jong phiru kan sa urno
Pi ki pai ba pi kwa ka ito. Pi kwa ka ban persyai ka siya bi. Pi kwa ban wanra no ekta ka ILP. Pi kwa ban wanra ekta ka ILP ha kane ka jalla ka jungi. Hanrai lada ki pai ba kidang bi ya ka spa. Dang bi ya ka pisah. Hakum kane ka por election. Te kamut syai ka jek benriu ka jungi kan poi. Hanrai hanga hisimet ngam di ubru spa. Hanrai ngarus pa po kamen sim ban syakri ya pi ki pai ba. Bat ban syakri ya pi da ka jing e. Namar ka jing kwa ka jong pi ya kata ngan ai ya pi. Lada pi kwa ban trekam uta o ILP. Lada pi kwa bapin persyai ka CAB une upara jong pi udan hangne ban kersan lang ya pi. Tangba bangan ai ya pi ya ka pisah ka tengka. Hak por election te so hamap nga ngamdan. Dengan ai ya pi ya ka jing sin syar hak. Bat rengkat ka jing ai jing mutlem ka jong pi. Yin ya chakmat bat ngan wanra ya ka ba ma pi ki pai ba ki wanra ka isu hanga ya kata ka boys dan raise up hapoka parliament.